Tang hadien shi bnai ba u la lait na patok u la dung ïa pat sa ïa uwei u khynnah. Uwei u khynnah samla uba dang 17 snem ka rta, uba dang shu dep pyllait na patok dang shi bnai na Juvenile Home halor ki kam tuh kam lute. U la shah bat shah kem ha ka sngi Saitjaiñ ba la lah ha ki pulit jong ka thaiñ Sonipat ha Haryana. Halor ka jingkynnoh ba u la pynïap ïa uwei pat u khynnah samla lut ba dang kajuh hi ka rta. Utei u samla u la shah kem biang sa shisien ha ka jingkynnoh pynïap ïa uwei pat u samla khynnah hadien ba u la lait na Juvenile Home, uba la ithuh kyrteng ïa u kum u Akash. La kynnoh ba u Akash u dung da ka tari ïa uwei pat u khynnah samla uba dei u paralok jong u hi haduh ban da ïap ha shen ha ka janmiet jong ka sngi Thohdieng ba la lah, ha kaba u la leit ban ïakynduh ïa utei u paralok shuwa ba un leit phai sha ka thaiñ Sonipat ha Haryana, la ong shuh shuh ki pulit. Utei u khynnah uba la shah kynnoh la kem na ka thaiñ Sonipat kaba don hapoh Haryana bad la wanrah biang ïa u sha Delhi hadien ba la kynnoh ba ka dei katei ka jingpynïap briew. U Akash u la leh ïa kane ka kam pynïap briew pyrshah ïa u paralok kum ka kput hadien ba u la nud bad u paralok jong u hi u la shah dat ïa u kham mynshuwa, ïathuh shuh shuh na ka tnat ki pulit. Ki don hynriew tylli ki case kam pyntriem kynthup ki kam tuh kam lute, ki kam thoh kam shukor, ki kam thombor kam pynmynsaw, kiba la kyntiew ha ki kyndon aiñ register pyrshah ïa utei uba la shah kynnoh ha ka thanat jong ka Prem Nagar bad jong ka thaiñ Aman Vihar.